kane ka Ïukharist bakhuid, to ngin duwai na ka bynta Juliana Lyngkhoi, ba donkam ïa ka jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta Hagius Wahlang, ban ïoh ka jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta Angelina Wahlang, na ka bynta ka jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta Nestorius Marngar, na ka bynta ka jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta Pristina Wangkhar, na ka bynta ka jingjahthait mynsiem jong i. Duwai ruh na ka bynta Riolinda Lyngdoh, na ka bynta ka jingkoit jingkhiah. Na ka bynta Shandu Nartiang, na ka bynta ka jingjahthait bymjukut mynsiem jong i. Duwai na ka bynta Eugene Kharnaior, ba in ka suk ka saiñ. Duwai ruh na ka bynta Miracle Kharbudon, ban ïoh ka jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta Theresia Sujai, na ka bynta ka jingjahthait bymjukut mynsiem jong i. 336. Number 336. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad U. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad U. Da jingkñia bakhuid bad U Lyngdoh U Trai ngi ainguh. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad U. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Jisu na ka bynta kane ka khyllipmat. Dei ma U u la ïalam ïa ngi, dei ma U dei kyrsiew thiah ïa ngi ba ngin dup mane ïa U. To ngin nang aiti ha U ïa ki jingthmu bapher bapher ka jong ngi, jingthmu shimet shimet jong ngi, kumjuh ruh na ka bynta ka Bible Convention lashai ka sngi, ba baroh kiba wan shim bynta kin ïamad ïa ka jingïeit ka jong U Khrist. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh ka jingangnud jong ngi halor ki ïing ka sem jong ngi, ba ka bor Jisu un nang paw ha ngi iwei pa iwei. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin khuslai ha la ka dohnud ka mynsiem jong ngi halor baroh ki pop. Ngi baroh hapoh jong ngi, ngi don ka jingbymkhuid. Bad ka jingbymkhuid ka pynlong ïa ngi ban jngai na U Khrist. Haba ngi rai kut ban jngai noh na ka pop, na ka jingbymkhuid, U Jisu wan ha ka syndah jong ngi ba u kyrkhu ïa ngi. Sangeh shipor ban khuslai halor baroh ki jinglong jong ka jingbymkhuid ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ha ka met ka phad jong ngi, ha ka mynsiem jong ngi, ba U Jisu un pynlong ïa ngi kiba laitluid. Jisu ba ïeit, map ïa ngi, sait khuid ïa ngi na baroh ki pop. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rah, to nongpynim jong ngi pynim ïa ngi. ngi ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta ki jingthmu shimet shimet ba ngin roi ha ka jingïeit ka jong U Khrist. Khamtam eh ha une u snem Jubili ba ngin ym dap da ka jingaiei kaba pynkhuid ïa ngi, kaba kyntiew burom ïa ngi. Ngi duwai ruh na ka bynta ka Bible Convention lashai ka sngi, na ka bynta i Bishop i wan ban kñia ïa ka Mass, ba ka bor jong U Blei kan paw lyngba ka jingdon jong i. To ai ngi kyrpad ko Blei ba don bor baroh, ba ka jingkah ïa u nongpynim jong ka pyrthei, ïa kaba la pynpaw da ka jingïalap jong u khlur, kan nang kham paw shuh shuh hapoh ki dohnud jong ngi, da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalam kawei jong U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka shithi ba nyngkong u Ïoannis Bakhuid. Ko baieit eh, uei uta uba jop ïa ka pyrthei, lait noh uta uba ngeit ba U Jisu u long U Khun jong U Blei? Une u dei uta uba la wan da ka um bad ka snam, U Jisu Khrist. Ym tang da ka um, hynrei da ka um bad ka snam, bad U Mynsiem u long ka sakhi. Namar U Mynsiem u long ka jingshisha, ki sakhi ki long lai, U Mynsiem, ka um bad ka snam. Bad kine ki lai sakhi ki ïa mynjur lang. Lada ngi pdiang ïa ka sakhi ki briew, ka sakhi U Blei ka kham khraw. Naba kane ka dei ka sakhi jong U Blei, ba u la ïeng sakhi ïa la u jong U Khun. Uta uba ngeit ha U Khun U Blei, u don ka sakhi hapoh lade hi. Uta u bym ngeit ha U Blei, u la pynlong ïa u uba lamler, namar ba um shym la ngeit ïa ka sakhi ba U Blei u la ai ïa U Khun jong u. Bad kane ka dei kata ka sakhi ba U Blei u la ai ha ngi ka jingim bymjukut. Bad ka jingim ka don ha U Khun jong u. Uta uba don ïa U Khun u don ka jingim. Uta u bym don ïa U Khun jong U Blei um don jingim. Nga thoh ïa kane ha phi kiba ngeit ha ka kyrteng jong U Khun U Blei, ba phin dup tip ba phi don ka jingim bymjukut. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Salm 147, nambar 868. U pynkhlaiñ khyrdop jong pha, Haleluia. U kyrkhu ki khun jong pha, Haleluia. Ha jingsuk ka pang jong pha, Haleluia. Ai jingbam duh kew ba pha, Haleluia. Ïaroh ïa U Trai, pha ko Jerusalem. Ïaroh ïa U Trai, pha ruh Sion. Ïaroh ïa U Trai, uba sbun ba sngewleh. Roi glory, Haleluia. Ktien u pha ha ka pyrthei, Haleluia. Stet ka ktien ka par ka shlei, Haleluia. Ïor kumno langbrot u ai, Haleluia. Thap kum dpei saphriang U Trai, Haleluia. Ïaroh ïa U Trai, pha ko Jerusalem. Ïaroh ïa U Trai, pha ruh Sion. Ïaroh ïa U Trai, uba sbun ba sngewleh. Roi glory, Haleluia. U shad phria kum lyngkot kpu, Haleluia. Haba khriat bym lah shuh, Haleluia. u phah ktien la pynumtah. Alleluia. Shu pyrsad ki tuid ki wah. Alleluia. Ïaroh ïa U Trai, pha ko Jerusalem. Ïaroh ïa U Trai, pha ri Sion. Ïaroh ïa U Trai, um ba sbun ba sngewlem. Trai glory, alleluia. U Jakob ka ktien u ai, alleluia. U Israel ïa la ka aiñ, alleluia. Um shym ïeit U Trai kumta, alleluia. Ïa kiwei ki jait kynja, alleluia. Ïaroh ïa U Trai, pha ko Jerusalem. Ïaroh ïa U Trai, pha ri Sion. Ïaroh ïa U Trai, um ba sbun ba sngewlem. Trai glory, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. U Jisu u la ïalap ïa ka khubor babha jong ka hima. Bad u la pynkoit ïa ki briew na ki jait jingpang baroh. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ha me ko Trai. Shisien haba U Jisu u la don ha kawei na ki nongbah, la wan uwei u briew uba shiriniang da u ñianglyngkut. Haba u ïohi ïa U Jisu, u la dem khrup bad u la kyrpad ïa u, Ko Trai, lada me mon, me lah ban pynkhuid ïa nga. Te U Jisu u la khner la ka kti bad u la ktah ïa u. U ong, Nga mon, to khuid noh. Markumta u ñianglyngkut u la jah na uta u briew. Bad u la maham ïa u ban ym ïathuh hano hano ruh, hynrei khie leit bad pyni ïa lade ha u lyngdoh. Nangta to tyrwa ka jingkñia na ka bynta ka jingpynkhuid ïa phi, kumba u Moses u la hukum, ba kan long ka sakhi ha ki briew. Te ka nam jong u ka la nang phriang kylleng kylleng. Bad ki paidbah babun ki la ïawan ban sngap ïa u, bad ba yn pynkoit ïa ki na ki jingpang jong ki. Hynrei u pat u la leit sha ka jaka kynja bad u la duwai. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ka jingngeit jong ngi ha U Jisu Khrist ka long ka sakhi ha khmat U Blei. Kito kiba don bad U Jisu ki don bad ruh U Kpa. Bad haba ngi pyni kano kano ka dak ka shin jong ka jingngeit ha U Jisu, kata ka jingpyni dak ha ka jingngeit jong ngi ka nang pyllait lut ïa ngi. Te ngi donkam ban ïeng sakhi. Man la ki Khristan ki pdiang pura bad ki im bad u Jisu Khrist, ki dang ïeng sakhi na ka bynta u Pa. Ngi ïohsngew ha ka gospel mynta ka sngi, uwei u briew uba pang ñiang lyngkut u la wan sha u Jisu bad u la pyni ïa ka jingngeit. Haba u la wan tur sha u Jisu, une u briew u la leh kumno? U la pyni ïa ka jingngeit, u la ong, lada me lah, me lah ban pynkhuid ïa nga. Kane ka long ka jingngeit jong u. Haba u la ong ïa u Jisu, me lah ban pynkhuid ïa nga, u la phla ha kajuh ka por ba me long u Khun u Blei, bad u la phla ruh ïa ka jingngeit ba me don ka bor, me lah ban pynkhuid ïa nga. Me lah ban pynkhuid ïa nga kaba mut u pynskhem ïa ka bor u Blei ha u Jisu. Bad u pynskhem ïa ka jinglong u Blei jong u Jisu ha kaba u phla kumne. Haba u Jisu u la ïohi ïa ka jingngeit jong u, u Jisu u pynkhuid ïa u na kane ka jingpang ñiang lyngkut. Ko hynmen ko para, haba ngi duwai, hato ngi phla ne em ïa kane ka jingngeit jong ngi ha u Jisu? Haduh katno ngi don ka jingngeit ha u Jisu ba u long u Khun u Blei? Ka ktien u Blei ka ong ha ka shithi jong u Ïoannis Bakhuid, ba ka sakhi jong ngi ka long, haba ngi phla ïa ka jingngeit jong ngi ha u Jisu ba u long u Khun u Blei, ngi dang ïoh ïa ka jingim bymjukut. Ban ïoh ïa ka jingim bymjukut, ngi donkam ban phla ïa ka jingngeit. Phla ïa ka jingngeit kaba mut ngi dei ban ngeit ha la ka dohnud jong ngi. Ngi dei ban ngeit bad ngi dei ban pdiang ïa u Jisu ha ka jingim. Haba ngi ngeit bad pdiang ïa u Jisu, ngi phla ïa ka jingngeit, bad ha kajuh ka por ngi ïeng sakhi na ka bynta ka jingim bymjukut. Kaba mut u Blei un sa kyrkhu ïa ki briew ba kohnguh ïa u Jisu, ba leh ïa ka mon jong u lyngba ka jingim jong ngi. Bad nangta ngi lah ban ïohi ïa u ha u Jisu. U Jisu u la pynkhuid ïa une u briew haba u la khot kyrpad ïa u ban ïarap ïa u da ka jingngeit. Hadien ba la jia, ka nam ka burom jong u Jisu ka la phriang ha kata ka thaiñ. Haba ka nam ka burom jong u Jisu ka la phriang, u Jisu pat u la leh kumno? U Jisu u la pynlong retreat ïa lade shimet. U Jisu u la leit wei briew bad u la duwai marwei shimet. Kane ka mut ka retreat ha ka jingim jong ngi, ka jingduwai ha ka jingim jong ngi. Bun ki briew kim sngewthuh kaei ka jingkordor jong ka retreat, kaei ka jingkordor ban shong puson ïa lade. Bun ki briew kim ju lap ban puson ïa lade. Haba ngi kren shaphang ka retreat, don bun ki briew ki ong ngam donkam ban leit retreat. Tang kiba pang kin leit retreat. Tang kiba ki nongpop kin leit retreat. Nga te ngam dei nongpop. Bun ki briew ki kyntait ïa ka jingkhot jong u Jisu ban shong puson ïa ka ktien jong u. U Jisu ha ka jingim jong u, hadien ba u la leh kano kano ka kam, hadien ba u pynpaw ïa ka burom jong u ha ki briew, hadien ba u la pynkhuid ïa ki briew, u la leit marwei bad u la duwai marwei. Ka ktien u Blei ka ong u la leit sha ka jaka kynjah. Retreat kaba mut ngi dei ban nang ban leit sha ka jaka kynjah. Jaka kynjah kaba mut khlem don kano kano ka jingtud, khlem don kano kano ka jingwit, khlem don kano kano ka jingkylla jong ka pyrthei, bad ngi shong marwei, ngi duwai, ngi sngap ïa u Blei. Ka retreat ka donkam shisha ha ka jingim jong man la ki Khristan. Hynrei bun ki Khristan kim ju shim khia ïa ki retreat. Ha ki parish jong ngi ngi don retreat jong ki bun ki kynhun. Ki don ki retreat jong ki samla, don ki retreat jong ki longkmie, don ki retreat jong ki longkpa, don ki retreat jong ki khynnah. Don ruh ki retreat ha ki retreat centers ki pynlong. Hynrei bun sien mano ba leit sha ki retreat center ban shim bynta retreat, ki dei ki briew kiba ki ong hana ki long kiba tlot, ki long kiba nongpop, ne kiba pang kiba shitom. Hynrei ka retreat ka long na ka bynta baroh ki Khristan. Ki Khristan khlem leit sha ka jaka kynjah ban puson wei briew, ban sngap ïa ka ktien U Trai, kin ym lah ki la long ki sakhi na ka bynta U Khrist. Kin ym lah ban long ki khun kiba sakhi na ka bynta ka jingim bymjukut. Hynrei bun na pdeng jong ngi ngim ju shim khia ïa kane ka jingim jong U Jisu kaba u pyni lyngba ka jinglong jong u haba u don ha kane ka pyrthei shipor. U Jisu pyni ha ngi lyngba ka jingim jong u kumno dei ban ïalap, kumno dei ban hikai, kumno dei ban pynkoit ïa ki bapang, bad kumno dei ban pynlut ïa ka por jong ngi bad U Blei U Kpa. Ko hynmen ko para, ha kane ka lyngba kane ka ktien, to ngin puson ïa lade haduh katno ngi shim khia ïa ka jingkhot jong U Jisu ban bud ïa ka nuksa jong u. Haduh katno ngi pynlut ïa ka por jong ngi hapdeng ba bun kam jong ngi ban shong wei briew, ban shong jar jar, ban sngap bad puson ïa ka ktien U Blei. Haduh katno ngi jied ban pynthymmai ïa ka jingim jong ngi. Bun ki briew baroh shi jingim jong ngi kim ju pynthymmai ïa ka jingim mynsiem jong ngi. Kim ju pynlut ïa ka por jong ngi bad U Blei U Kpa. Kim ju pynlut ïa ka por jong ngi bad U Jisu. Nangta ki ong ngi sngew biang ïa lade. Kane ka long ka jinglong jong bun ki briew. Lyngba kane ka gospel, U Jisu khot u wer ïa ngi iwei pa iwei. Jied ïa ki jaka kynja, jied ïa ki jaka pynlong ïa ki retreat. Leit na ka bynta ka jingpynthymmai mynsiem ha ki parish jong ngi, ha ki retreat center bapher bapher kaba U Jisu buh na ka bynta jong ngi, khnang ba ka jingim jong ngi ka long kaba seisoh katkum ka mon jong U Blei. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi ha une u snem Jubili, ba ngin dup lah ban tur sha ki jaka kynja, ban puson bad ban pynbeit ïa ka jingim jong ngi. Namar ngi ruh ngi long bun kam bun sien, hynrei ngim ju pynlut ïa ka por ryngkat bad me, ngim ju shahshkor ïa ka ktien jong me, ngim ju leh ïa ka mon jong U Blei U Kpa. Hikai ïa ngi ko Jisu, ba ngin long kiba kham riewblei, kham duwai ha ka jingim jong ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la thep ïa u, la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 385. Ko Kpa badonbor, ngi tyrwa la jingainguh ha me. Ïa u ba khlem u ban long ka me, U Khun ba ïeit jong me. Pynkyntang ïa ki jingaiti, la jingaiei to thesei. Ko Kpa badonbor, ngi tyrwa, Kuri ainguh ha me. Ka waiñ kaban long ka jingsiewspah ha snam U Khun jong me. Pynkyntang ïa ki jingaiti, la jingaiei to thesei. To ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi Ka long kaba pdiang khun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To Trai, pdiang jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To pdiang da kaba sbun ko Trai ngi kyrpad, ïa ki jingtyrwa jong ki paid jong me, ba ïa kata kaba ki phla da ka jingngeit bariewblei kin ïoh ha ki sakramen ba kynja bneng, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. Kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar mynta ka sngi me la pynpaw ha U Khrist ïa ka jingmaia jong ka jingpynim jong ngi kum ka jingshai ïa ki jaitbynriew. Bad ynda haba u la paw ha ka jinglong ba ïap jong ngi, me la thaw thymmai ïa ngi ha ka burom jong ka jinglong bym ïap shuh. Bad namar kata, ryngkat bad ki angel bad ki archangel, ki khet syiem bad ki hima, bad baroh ki paid byllien bad ki bor jong ka bneng, ngi rwai ïa ka jingrwai ïaroh ïa me, bad ngi pynpaw khlem sangeh. Bakhuid, bakhuid, bakhuid U Trai, U Syiem donbor, U Blei ki paid. Bneng bad pyrthei ki ïaduwai lang ka jingïaroh, Hosana. Hosana sha jrong tam ïa U Blei, Hosana. Ka jingïaroh ïa uta ba wan ha nam bad ha kyrteng U Trai. Bneng bad pyrthei ki ïaduwai lang ka jingïaroh, Hosana. Hosana sha jrong tam ïa U Blei, Hosana. Ko hynmen ko para, ngin duwai da ka jingriewblei ba baroh ma ngi ngin shim khia ka jingkhot jong U Jisu ban puson jylliew ïa ka mon jong U Blei, ha kaba pynlut ïa ka por jong ngi da ka ktien U Blei bad ka retreat bapher bapher. Ai ba U Jisu un nang pynjanai shuh shuh ïa ngi ba baroh ma ngi ngin nang ïohmad ïa ka jingïeit ka jong u. Khamtam eh une u snem Jubili, to ngin nang kyrpad ba ngin dup lah ban laitluid na baroh jait ki jingtlot jong ngi, jingduna jong ngi, dap da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Da shisha, me long u bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi, da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la leh ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang ba thymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, pynkhuid ïa ki mynsiem hadien pynkhuid, pynkhuid pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom. Ïada ïa ngi na u bymman, na ki khlam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u khun, bad ngi die na kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ai nguh dem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Kpa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh, junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta ki jingthmu shimet shimet jong ngi, ba ngin donkam riewblei ha ka jingim jong ngi, da kaba pyndonkam ïa ka jingkhot ka jong U Blei, ban shong retreat, ban puson, ban leh ïa ka mon U Blei. Ngi duwai ruh na ka bynta ka Bible Convention lashai ka sngi. Ngi duwai na ka bynta baroh kiba pang, kiba shitom, kiba wan da ka jingkyrmen ban ïoh jingkoit jingkhiah. Ngi duwai ba ka bor jong ka Jubilee kan nang pynshlei ïa ki baroh. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Khrist, to ngin ïainguh markylliang. Ha kmie u khun langbrot jong U Blei. Ha kmie uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shongshong ban rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang ka ktien bad ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Wan ko Trai, wan shong bad nga, wat la nga duh, nga ïeit tang ïa me. Nga ïeit tang ïa me, ko Trai ko Blei jong nga. Namar me ïeit ïa nga, nga ïeit kylliang ïa me. Bad miet bad sngi me sumar ïa nga ko Trai. Namar me ïeit tang ïa nga. Wan ko Trai, wan shong bad nga. Wat la nga duh. A Blei ko Kpa, A Blei ko Khun, A Blei ko Mynsiem Bakhuid, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynkyntang ïa ngi, pynkhuid ïa ngi na ki pop jong ngi lyngba ka jingpdiang ïa me ha ka communion mynsiem. Jisu ba ïeit, ha une u snem Jubili, kyrkhu kyrpang ïa ngi baroh, pynïoh ha ngi ïa ka jingïeit kaba kyrpang jong me, ka jingpynjempuda na ka jingpynshitom shipor na baroh ki pop kiba ngi la leh. Ko Jisu, kyrkhu kyrdoh ruh ïa baroh kiba pang, kiba shitom, kiba shim bynta lang bad ngi ha kane ka por, ha kane ka Ïukharist bakhuid. Ki don ki la buh ïa ki jingthmu bapher bapher ka jong ki. Me nang kner ka kti jong me halor jong ki. Ai ïa ka mynsiem jong ki, ai ïa ka met ka phad jong ki. Pynkoit pynkhiah ïa ki ba kin dup lah ban ïeng ban ïaid, kin dup lah ban trei ban ktah, kin dup lah ban kren ban kñia. Jisu ba ïeit, ai bor ïa ki baroh. Kyrkhu kyrdoh ruh ko Jisu ïa ka Bible Convention lashai ka sngi. I Bishop i ban sa wan ban kñia ïa ka Mass bakhuid. Bad baroh kiba pang kiba shitom ki wan na kylleng kylleng, ki nang ïoh bor kyrpang na me ko Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Jisu, Jisu. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, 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 Jisu, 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 Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Ko Pa uba ha bneng, to ai ba ka jingngeit ba me la ai ha ngi ha u Khun jong me u Jisu Khrist u Hynmen jong ngi, ba ka thylli ding jong ka jingïohsngew kan klang ha ki dohnud jong ngi da u Mynsiem Bakhuid, kan kyrsiew biang ha ngi ïa ka jingkyrmen ba la kyrkhu na ka bynta ka jingwan jong ka Hima jong me. To ai ba ka jingaiei jong me kan pynkylla dur ïa ngi sha ki nonglur lyngkha bym ju shongthait ban bet ïa ki symbai jong ka gospel. To ai ba kito ki symbai kin pynkylla dur na shapoh ïa ka jaitbynriew bad ïa ka pyrthei mariang baroh kawei. Ha ka jingkmie lynti ba thikna ïa ka bneng ba thymmai bad ka pyrthei ba thymmai, haba ynda ïa ki bor jong u bymman la weng noh, ka burom jong me kan tyngshaiñ junom. To ai ba ka jingaiei jong ka Jubili kan kyrsiew biang ha ngi ki pilgrim jong ka jingkyrmen ïa ka jingangnud ïa ki tiar jingkynshew ha bneng. Ai ba kata kajuh ka jingaiei kan pynsaphriang ïa ka jingkmen bad ka jingsuk jong u nongsiewspah jong ngi satlak ka pyrthei. Sha me ko Blei jong ngi ba la kyrkhu junom, kan long ka burom bad ka jingïaroh junom. Amen. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map kiba dei sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. To ngin ïa duwai. Ko Blei, me uba ktah ïa ngi da ka jingïoh bynta jong ngi ha ka sakramen jong me, ngi kyrpad to pyntreikam ïa ka bor jong ka ha ki dohnud jong ngi, khnang ba lyngba kane ka jingai sngewbha yn pynlong ïa ngi kiba bit ban pdiang ïa ka jingai sngewbha jong me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngew ïa U Blei. 520. Kam jong me kiba khraw ko Trai, bad mynta bad junom. Kam jong me kiba khraw ko Trai, bad mynta bad junom. Ka mariang ka pynbna ki kam ba jong me, bnai ba klur bad ka sngi, kam phylla jong me. Kam jong me kiba khraw ko Trai, bad mynta bad junom. Kam jong me kiba khraw ko Trai, bad mynta bad junom. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.